Ni kadeka Batesi TV. Bat pidang pet ya ka jingya kren markmat bat kikirtong. Markmat badi Dr. Jasmine Mary Lyngdoh ka kertong na ganong thamai constituency ban aireng syagani ke election. Dr. Jasmine kublai shibun na benta ka porjong pi ni pediang subhai pi syagani studio jongmi khnang bangini kren halor kimat kiba pidon man sai hagani ka jingile election jongpi. Kei ka benengkong ka banga keli kalong kei ka pidon man ong halor ka jing aireng jongpi balai pirung syaka politics. Kublai baju ba piakot yang amentagasngi kani ka jing keli la bun kiba keli yang ngatrai ka beningkong kadai tang kanehi bakani kadai kalat yang kum kalong keme bangan mi kmat bangan ya le kani ka elections namar ba ngatrai ka ba kongsan kalong ba dunab ha ki long keme ki ba Ïaleh kani ka election ka ba ka ba ngatrai ka kam don kam yangi bangin sutu ba ngawan na kalong yang ka ba don haka politics kata ka syakri pat ba ti hakni hadin bala mi iba Charles na ka Congress ba iwan ra pade ya kata ka TMC baro hanong temai kila don ha ka jing syapti ka jing sir baki wan syai Ampareen ban ong ya balada ilan ban no ya ka laim kra ba inwan ma syapo nong temai ti imla ban le kata namadang bon ki projects ki jong bi dang ha ban pendam tingia perkhat ru le se inwan iba arji hakata kapor ila don haka jing shitom ti kia kren biang hi kumta sipara tingia kren hi barabor bangi don kam shisha ban wanra ka jing kala hang ni hapo jela jungi bat bangi yo baka nok thamai ru kala sadin palat ki bun ki jing duna haka shnong ka thau ki samla jungi bun ki don haka jing ling ti kia kren yang ban keli ladang kloy na emken ban aireng mentaka kenti ti ngadon haka kamru ke banga ya kendo bahaya kini kicing habang Ïaleh cekilong yeng habang ya kren ki samla ti Ampareen hi ong yang barabor isi ong yang walk the talk kamon mlong ban shu syong na yeng ban komplain ya ki ban ya keren persya ya ke kecing le jong ki sarkar iong piru ya aireng lang kasapoi ru ha kata ka stage bahwa nyerai na ka yeng hi bahwa menta ka kenti na ka yeng jongi ngin wan biang syanong thamai pi mention mentani Dr. Ampareen Lyngdoh Hynmen jong pi sa uwe Hynmen jong pi ru ba RG yap mo bam kwa dwar play kidai na ka jeli jong ka kam politics pi sngo kumno habai dei bat ka jing kentho pat ba ong ba kani kawan raai kata ka political dynasty kade ka dynastic politics ka ba kibrio barabor ki yakren kawan namar ba lada bun ki ba Ïaleh ka politics lada dei na yang san ngut ne riu ngut ne dei uwe ru ngatrai ka ba kongsan ka long ba kumno ki trai kam ken ka shnong ka thau tilada ni na yeng na tu ngi dang ren lapen yang ngi kumno bangin ya don bentalang ha kata ka syakri pat ba nga ken ba nga badan bok ba iba pita ba khot di sahab mo iju pen yang ngi barabor kumno bangi dei ban yo sngo ya kecing jong ki brio ti habangi lit pulis baru ngadon syadel hi kat tu habawan kanu kecing ya kinong song shnong nang ni na mekhalia wut ngila haban le penpet ya kiken ti habangi don hang neru ka rukom tri jongi ru ka dei ya ki lain hi ki ba ya kendo bat ki brio tinga tharai kani ka dynastic politics si kam ya hab ya ka yeng jongi namar ngim shim le kai ya kaneka lingkor ka ba ngibat ken
pet ye I bob ru I arji oi adin baklat ipa I1 ban bujli ye ipa iklem penlen no I1 ra bon ki jingkela I1 ra ka jing shong suk shong san ru haka jela jongi angta I1 ra ki ru komtre ru ki batmai na menta ki kena ti I Ampareen ru ladangi pet ide long keme tamba kumnoi la ban balance ya kata ka yeng bat kata ka syakri pat ba ladangi pet ya ka malki menta ngipet ya ka lai mkhra menta ki yo bon ki jing don kam haka shnong ka tau namar ba ki treshitom tingim junget bakadon kata ka dynastic politics. He mentioned pirung shagani ka seng NPP balai ba pibot ya Hynmen jo pi ni namar ba ipa jong pi ti ide be naga seng Congress. Oh idang stang ya ka political life jong idon ha ka regional party hakata ka por ngi yo I ba dakaba ya snok tilang bat ka national politics let's say kan wan ka jingkela hang ne hapo jela jungi ti join ya ka Congress ti kabasusi kalong ka ne hiken ba menchem snem ki basa asan ngun naki khat kendai ki basa asan ngun namar khat ar kila mi no shaway ti kisha ban suspend ken naka Congress klem don kano ka jing batai klem don kano ka jing kenjok tien ru ti habang iyo iba na yeng ngila ai katos nem ya ka jing syakri pat ba naka Congress balai kimla ban burom ya ka yeng ka sem jongi tingi haban ya perkat temai hakapor ba dang sedang usnem ki penrung ya I RG syaka Congress namar ki ong by in long itai nong elam joka Congress tambah ki klet no pada ban burom ya I Ampareen ibala don lupa kata ka parti ke jongki ti ki suspend ya I tingaru ngahaban perkat ru kumno ba ngania don lang bad I Ampareen amar habangia tre lang pada kawan ke jing mentoy ru ka bakhambun ken Kita ki jingkela ki ba fikwa ban wanra haka constituency jong pi kumjuro haka jela nginya mai ya ki mat kabay day bat ka pule ka puthi ka roy ka par ka kamriang nani ka kam ka jam namar ba ha constituency jong pi imdon kita ki kamrep mo ki ai kita ba fi wanra hakmat do pi ka baning kong ka bangi de ban pet hi ka de ka ne ka jing don kam ha ka shno ga thau lada ki brio hapo constituency nong thamai ki shem jing menta ka de hi ya ka ken kim don ka ban bam bandi haba ki kemen step ha ka jing tension namar bam don haye ki haban thiet ka arsen laisen chita yo ti kamon yu baka kamai ka jong kiru ka serwano atang ha kata ka ba thiet ti ngin petken kumnu ngin wan ra ya ka tu ka CCM hang ne hapon nok tamai ngila ya kran ru ba du menteri rang ba sokonrat ba petken ya ka ne ka jingdon kam ya ka hapo shnong hathau ka ba ar ka long ba ha shnong hathau kalenti senkian ru kaba shisha la sha ben ti kaba abang Ïaleh ya keren bad UCM ngipen ya kata ka jing kerdu ha kalenti ka senkian ha kanala bon kinala ndala slap Ïaleh te pinyo katno ka jing jabo katno ka jing janjare ki brio bakin yat ha kita kilenti tingin pet kenya kata ka sewage ka bapoy syaki lentiyan ngin pet kenya kata ngi kwaru ya ka shnong ka thau bakin don kenya kita ki darbar shnong yeng darbar mo kita ki community halls kin don ken kanamba ki kin la ban penlong ki meetings ki jong ki
kin la ro ban penlong kita ki program semanta ki kena samla jungi kin ai ki trainings prepare ro namar ba ki don ki community halls ki utility halls kita ki public toilets ro kim don bon ngane thu pi ki don kam yakini ki public toilets ngin pet kenya kata ka jing don kam haka shnong ka thau atrai ka ba ngiyo I ka dei ka nehi ka ta ka jing ka congestion haka road haki surong ngamar ba bon hi napo nong tmai ki wan ki khana school ban pule shapo shasor ne shapo laim khra ti ka porlet school related ni ka balong ni ka bada long ka ba isen ki khana jungi ar kenta hapo lenti bakin syong namar ba kala blok no ka surong ngin pet ken yakini kumno bangin yo lahat ban bano yakin lenti ken kita ki feeder roads kin don ken ki alternative routes ru ya kita ki kali khanang ba kin num habban pendon kam tang ka ka main road tika ba ngiyo I ka dei lada ki school hasnong hathau kim snow don kata ka quality of education ngin penba ken ki school hasnong kenapa ki kena jongi kinyo ban let ki school ki bahajan yang ken lada ki kme jongi kimla ban let ka trikam trijam kimla ban let ka kamai keci namar ba ki ha ban let on ki khon cha school namar ba cngai ki la sa asndon baro si sngian to ha school tingin ngin pet ken kumno ba kini ki school skin bhano ken lada ki let kini ki school bahe ma kala he pelat kata ka school fees bon lagi kimla ban siu ya kita ki by school ngin pet ken kumno ba kini ki community schools chungi kita ki school sarkar chungi kin he kin san ken ngi don kamte ya ki khon samla chungi bakin kham sup no ka jinglet puli ka training ru ngi ban pet bakin ai no da ka training ka ba ya hab bat ka jingyo kam ken nada ki khna chungi ki le ya ka BA ka MA kim yo kam kapen do jingkermen yaki ngingem kwa iki kena jungi bakin do jingkermen ngi kwa yaki bakin let yaki vocational education banda kila dep ka class 12 kila yo ban let wud tang ya ka training kam apo ka shisnem arsnem kila yo ban trai ka kam ki ai pade ka kamai hayeng ken ngi haban pet yaki kon samla jungi bakin yo ki jakale kai mo ladangi pet shisha mdon kanu ka sports facility hang ne hanong thamai ka batikna ka don tang ka wei ka taru ka dei tang hang tu hapo jingking ha sports club tu tamba ka turu ka tuna ba te menah ka ni ngila yo ban yarap ya kiru bakin penbhai ya kita ki sports training hang tai hanong ra ki babun ki khana ki basutanat ya ka sports bat kan thai bat chenrang ngan ya tu pi kini kidang step kini ki janmen bakili le kai football belengem la ban penbhai ya gitu tang bon ki batang ha ban le ya phai biang spang ka pi ong ba ka pi kwa ban pentre kami kani ka jal jivan mission nrei ka sarkar me kala ya ka yo ka ta nam ba ka dei ka wei na ki jala ka ba pentre kam hok ya kani ka JJM hapdeng jong kata ka don ka jing kno ro ba ka don ka jilei ka jing bam sap ha ka jing pentre kami kani ka JJM ka ik ba fidon man ong alor kata lada ki brio ki kno ki dei ban pen iken ka sebut yu ki don kenya kata ka jing keren ka jongki lada ngipet ya ka nong temai lada myo ya ka JJM ngi ha ban kno ya ki MLA ba ki monra ya kata hanong temai lada iba penyan hapo ka shisnem ba i job ya kani ka MLA election ila yo ban aya kata ka augmentation ban nang pen bha shushu ya ka bala don ki pipe ki connection ha ki yeng ila la ru ban wan ra ki tu ki connection thamai hang tai ha maulen rei ba chik we ki jakan to new shalong ngi dei ban pen yuk sa ken na kata
Kacing kena te kan wan ben lada ki briu ki kuat ban kena ki la ban kena. Ka UDP kalar don haka sarkar mo hanong temai ki klemon ra balai ya kata ka CCM. Te balai kin kena pada ya kitu ki jaka ki ba ki layo ken ki MLAs ban li rai kita ki jing don kam. Ngatengan ong ka datang ka jing yakren election. Ka sarkar senrop MDA hapok kecing alam jong ka Sang National People's Party hakapor baka wan sakapor hapor baki tahu ka sarkar MDA ki ong bakin pentrekam ya kata ka rainwater harvesting ndrei ka klampoi sino kumno fis ngo ba let's say hapok constituency jong pipi laban sedang ya kata ka rainwater harvesting pi gani ka jing ai ublay yangi ya kata ka slap ngan ong ya fi mdei tang ya kata ka rainwater harvesting, but even recycling of water also, harvesting, water harvesting. Na kiyeng kumno ki pendon kambiang ya kata ka in different purposes ngi haban pet ken ya kata. Tengangan ong ya fi ya ka way, hood MDA government under the leadership of NPP has brought in so many new programs which has not been completed yet. Lada ngiyo biang kani kalat menta ka kanti bangi mia senrop show banno namar ba ka ni ka jingya senrop bat ki ki party ngi pet ka pentut ya ka rukom trekam. Lada ki MLA kimla ban pan ya kita ki jing don kam na ka sarkar kumnongin kena kanya ka sarkar. The rain harvesting is a very possible project to do. Hapo hangni hapo nong tamai constituency, but we have to give the facilities for rain harvesting ken. Even for water harvesting in the haki yeng ru ngila ban le ya kata ngihala ba ban le kata namar ba kitu ki ba don yele kini ki yeng ki ba I rentals lane ki yeng ki ba don kata ka hostel facilities ya kitu ilate don kamba ka water harvesting, because the same water ni haban recycle ya katu ka Yes, it is quite a big project. Ti kan lot don bon kicing lot ya katangin ya keren ken ya ka sarkar bakin pet. Haka baydai bat kani ka pulih putih kani ka jelajongi kapau bakala hiar shibone haka baydai bat ka pulih putih mo pipi keren tapi yang mengin kentiu ka pulih putih kai ka kam ka bankong ka badai belek bat kentiu ya kani pulih putih Ngatrai ka baningkong ka bangidai ban lek ka long bangin hab ban monitor bah ya kini ki existing schools ki baladon haka jelajungi ladaka pulih putih hangne kala hiar palat ngatrai kata ngin haban pet ba lesi hakini ki jaka ki ba syakendong kenshron karukom bangi penyai ki school ka duna palat kilabu menta katuka education commission bakin pet kumno bakini ki schools ki badon saudong jongi ki dei ban pen I kenya kata ka result baki long deserving ken ban bu ya kita ki school baki long deserving ken bakin yo ya kita ki government funds and grants baki long deserving ken baki ki kena ki balej ha ki tu ki schools kin yo ken kata ka jing pulih ka batik kena. Meghalaya was the education hub. A few years back, nadok ka por pareng, namar baka climate jongi ka long so ideal, ki bon ki bawan population ni. Ki dangdon ki school, convent schools, baki bo ka hostel, kita ki jingwan jong ki beriu nasya nesya po North East ru, ki wan tu nesya po Meghalaya. Pan Ïaleh ya kata ka pulih. Ngatarai mentah ngila haban penmi no gini ki premier institutes which have good educational facilities, which have good training facilities for teachers. Lada hanong kendong kala akhir kani ke pulih putih
ngan ong ye fi ba jo kadai namar ba the quality of teachers is lacking. Why don't we have baleng amla ban bo ken ye kita ki teachers facilities, training facilities. Capacity building is very important for education. If you don't have the teachers, lada pimdon kinong hikai ki balat tebet yaka jing hikai yaki kena kamut kan long very what will I say kan ka jing puliru kan syukut nak tang hakikot kan syukut nak tang haki subjects tambah education now lada fipet ya ke education policy ke bami tamai menta kalong overall development jong ki kena kin haban pet ru ya ke skill development jong ki kena ngakermen baki schools jongi kin kloy ban pediang ya kata ke cingkela kenang baki kena jongi amdai tang baki puli ya ki subject history chemistry ki maths tambah kin yo ru ya ki cing puli ya ki kam ki jam ke vocational education nadangila aban le ya kata it just takes them a little more years pada bakin yo ke specialized training ken kinda stang la ka kam ka jam la jong ru kila ban le kinda le trei hakini ki companies ru kila la ban le ya kata kinda stang la ka yaki yakini ki kinu ki kini ki government jobs ru they're equipped ken ban le yaki to competitive exams ru ya haban pe ya ka quality of education in our state. Quality of education comes ladangi revise biang ya kata ka syllabus ke bangidon kenambakan ya ringkat bat kiwe ki syllabus na syabar jela piong ba ban pet ru bagi ta ki school ki long deserving na em bagi yo ya ki grant ya ki vice CEO naga sarkar nri ngimi ipan baga sarkar kan le ban kentiu ya ki school sarkar ban kampan ban kampan janai ya ki. Yes, there's a big pressure hakini ki public schools jongi namar ba they're supposed to cater ya ki to ki bawan shisha na ki longyeng ki bamlakot ya kata ban pha ya ki school ngatarai kani ka monitoring of schools ne mentangi haban pet thamai no but it's also linked to the results and the performance of the students ken the onus of students performance doesn't fall on the student kidai ban kentiu kinong hikai mo ya kita ki jing ya kita ka jingla jong ki students jongi bakin pas ya kita ke exam ni haban ai ya ki kena school jongi an opportunity to succeed in these schools. This is very important. So if we do performance based evaluation natharai hakata ka por ngin sayo I bakanwan ka jingkalaru haki school kasyong ru haki no hikai bakin don ni kata ka mood bakin hikai la ki yo e tulap ko babiang re nakawai ke sarkar hadin kawai ke sarkar ka penlong ye kin hikai bakin ut wat haman hagani ru ke ladon ke jing mi sha surok bakin haptia surok namar ba ke sarkar kamla ban siu ye tulap ban penbiang ye tulap nam tajung itu kemungkin la ban ong bangan pelut pol bakin sungtanat ban hikai hok bakin tre hok ya kakam. Mismanagement of education has been there. Unfortunately, kato kaba kinhaban dialogue, kinhaban ya keren ya khana bat kinong hikai should happen. Shua ya kitaki jingya mi hakitaki surok. Lada ki nong hikai jongi kimyo katulop kabatikna. Kinum don kata ka motivation bakin le sheki school. Kinum don kata ka jing kwa ban hikai ya ki kena ru aka creative way. Kani ka motivation ne kata ka jing terang ban hikai ndai la duna ba ha kinong hikai jongi. Namar ngi hab ban jet
ya kinong hikai ki badon shisha kata kasam. Yes, government has to pay ya kinong hikai bakin la ban pet ya kacing lot jing sep hayeng hasem. Time payment of these salaries should be there. But that is dependent on the department that's taking care of that ken. Tingi haban pet ken, but accountability rukadon kenya kitu ki departments. Lada ngidon ka, inspector of schools, lada ngidon kita ki, agencies ke badai ban pet, government agencies ke ban pet ya kata kacing ki school. Kita kan ban visit ya kita ki school. Mlong ban syusyong na po ki office ban syumudur. Baka biang lot. Nama lada pilit pet pada kinong hikai kimyo ikitulop ti kamlong ken. It's very important bangin siu tulop ya kinong hikai katulop ru ko batik kenaken. Government school ki siu ya kita kitulop. Menakani kapending dues ya kita ki adopt teachers ya kita ki teachers in different categories. Of course, it was long overdue. But you have to blame your minister ubapet ya katu katanat pulih. Amar kasyong haki kumno bakin mobilize ya kata. Kajing siu ken. Ngimla ban ya ki. Lada ki nong hikai ki let ki school ki bela bontan ki student sakawai ka kelas ru. Kasyam jing ya ki bakin high quality education. Some system has to be there. Some criteria kadai bandon hi kumno ban penpa ya ki educational institutions. Ya katungin ya suggest ken. Kawai nakidau ba kam sarkar kam la ban siu tulop kadai ba kam biang ya ka resource kam biang ya ka funds. Kat ba kawai liang bat kani ka sarkar MDA ka syakno ba kadai ka ba jur palat hakabam sam. Kai ka ba pisngo kumno pisngo halor kata. Menuba keno ya kata. Lada kimdai ki coalition partners ki balapan mi ya kita ki kana mentah. Sansnem pidon bat ka government. Pilala ban ya keren ya kata ban pen iya ka protes jong pi da ka ba mi no si sendon kenya kata ka coalition government. Mdon kum kata ke. Mentah kapor election pin ong pada ba kadai ka sarkar ka babam sam tingi haban keliken mano babam mano basya bayayo lang ya kata kacing bab sam ngaru ngamla ban ong ya kata ngamdon ka sarkar I'm just outside spectator. There's a lot of propaganda that's going on. Lada fi job ya kani ke election fi Ïaleh persya ya ka bam sam. Ni tingem juhikai te ban bam sam. Nado kapor jong ipa jong i. Nado ba istang ya ke election. Kaya ka political career jong i. Hado ba indaklan. 25 years, he has not corrupted. Iba ru kacu. Kumtu kumbakistang, kumtu habakikot kilong kumcu kata ka accumulation ka jong ki. Ngam yo i yano ru na yeng bakilong ki babam sam. Te nala diru ngim don hok i banya shim ka i ka ba dei jong ka baj baken. Tungini pai mentash pangani ka ai kam ai jam ki khon samla. Kumno hin play ya kalat khnang ba ki khon samla namar ki babun kila don ni ka jing nang jing stan. Kila yo ka jing puli nrei kim yo ka kam ka jampat ka babiam. Ti ka weken pi ba jo ngan ong pi. Lada ki khon jongi ki let ya ki jing puli ki bahe. Ya haban pe ya ka job market ken. Ki keme ki kpa ki dei ban yo ishwa ka don job market ayu ken namenta ki tu ki jing puli. Pilet ya ka jing puli menta da kata ka jing kermen ba ki khon kin yo ya kata ka kam sarkar. Menta ka sarkar hangno ru lada ka dei hangne jelane ha ka wei ke jelaru. Ka kam sarkar ka long tang katahi ba ka di ki contract
job yakiniki belong in the lower grade. In the higher levels of job, government jobs, pada pihak bandon kata competitive skills. Ki kena jongi nganya tu yafi, ki leja ki cing puli, ki keme jongi ki tray shisha ban penpoy ya ki taka BA, taka MA, tangba umyo ka kam namarba ki kwa ya kaneka regular jobs. Tengangan ong yafi tangkawai. Bangi mentah bangi let ceki long yeng ha bangi let ya keren ya ki kme ki kpa banit ngap ya kecing e jongki ngida ai ru ya kata ka career counseling so bahawa let berkat ba kani ka jing le BA na ka MA kan ai kam ya ki ka bahaya ki baki let no de vocational education na kita ki skill development training ti lada ki kena ki la pelut ya ka por jongki san snem after class 12 mo kila penlut dia report ki san snem nyo snem post snem man le ye kita ki academic studies tambah kimyo ka kam ni haban kelikan kalong justified na em yaki bakin penlut ya kata kapisa kabahaya ki kme ki kpa baki save no ya kata kapisa joki pa no ye ki kun ye ki niki vocational studies seng no dengan no ka kam naman mentah ke entrepreneurship ke day ke way ke panwan ra biang ya ka spa apo Meghalaya jongi ke kam sarkar baro sikata kala kecit nengi bangim don syu kata ka investment namataki kun samla jongi imla ban invest syu amar ba ni syu ai tang kata ka kam sikam sarkar baliki kena jongi kimla ban penyo ke entrepreneurship lada kiseng hala ki jong ki kechan lada ki kiseng laki kam ki jam la jong uki kinwan ra ya ka spa ang ne hajela jungi kin ai kam maki kela ya ki we taba ya kata pimla ban le ka BA na ka MA ban seng ka kam la jong ki kena kila jai tu no adin ba kila le ki BA ki MA kila kwa bai tang ka kam sarkar nga tharai ki school jungi ki di ban ai training no ka entrepreneurship na do class 8 chaneng kenang ba kintip ya karep kariang kintip ya kita ki mo kilat kilati ka tourism kintip ya ka fashion technology kintip ya ka hospitality kintip ya kata ka food industry kintip kan ya kini ki kilat kilati kumno ban stang laki jong ki kam ya kan ngi don kam hapo kisnong bandan ki placement agencies ru ya ki kena jongi kibun ki balai trai bela namar kim la syu kim sultanat ya kapuli kilit trai ke bela na do ba kisdang ka trai bela hado ba kindakut adin arpus nemru ka rukom trai ka long kumcu they have not improved ya ka technology ban trai kam ke jongki balai ngim la ban hikai ken yaki ban improve ya ka technology ban improve ya ka rukom trai kam ke jongki kenamba kan don ketuka efficiency kanang bakan don ketuka quality of work kan ni haban hikai ya kan nei ka sarkar kan yo resource ban improve ya kita ki ai baro ki bafikdo mentah kan ni ga skill India is very much prevalent kala stang ba mentah namba ka basusi kalong bala da pipa ya ki kun jongi bakin leche kita ki jing puli ki ba protest ni kong ki de ki kme ki kpa ki ong ba em padep ka BA padep ka MA kala don lupa mentah ka skill India ka Meghalaya skill development na do ka por iba kila stang ya ka ka skill building mentah na ka central government kila wan ra bon ki jing hikai ki batamai bakin yo bat seng ya ki kam ki jam la jong kala don lupa te mentah tambah hanong temai hakitu ki caka bam ya tip hiki MLA ki bam don kata ka mentality ban kentiu ya kita ki jing kerukom trekam tengah tharai kamwan te hakitu tinggi haban pet temai ken mata Dr. Jasmine pikidom ne shakawai pak kamat ko bay day ka sports kumno fin kentiu ya ka sports na banta ki khon samla jong ka jela jongi
namenta ki kon sama jong ka constituency jong pi kumno pintei pinwan ra kita ki facilities ya ke infrastructure ha constituency jong pi kabalong kejaka kabala khapnya alpa Kila don lupa ngatarai ki sporting grounds kita baki ong tang yang i bangen kentiu ya gitu ngangan ong ya pi kawai menta lemba kenika NPP kila asdang ya ketuka kila wanra ya ketuka sports policy ke batamai bat ke youth policy ke batamai ke baki kena jongi ki badon hi kenika sab Ïaleh kai kini ki sports kin itu ya ki nado ki dang let school ken tekani ka program star program baki ong to identify sporting talent kila astang menta haki school baki la astang ban let ki school ban jiet ban tap ya ki tuki talents ki ba ki kena jongi ki don kin pa ya ki shaki sporting facilities menta ka jingya keren bat UCM kalong katahi ba un stang no yaki niki sporting facilities ki balong excellent ki badon kata ka quality ke ki bunti ki bala let ya kanika sports training ki ba kin nawan biang shane kin yo ken ban sedang ya kita na tarai ki la don hi katu kat ni ki sporting facilities ki bala la ai jing ya rap naka sarkar tang yangi bangin promote no ya kitu kenamba ki kena ki bamdon hi kata kasab man let ya kita ki jing pulin ki bamdon kata kasab man let ya kita ki mo ki jing trei sarkar kin let no de ki sporting talents kin kala don lupa mdai bakam don it's just that let's say empat wanra syabaro kita ki constituencies kin menep yong ba ki ka facility ko ina ki jaka Ïaleh kai ka ba khambyang ka dei tang hapo jingking nrei ka tu kamadan ha jingking kam long kata ka babyang mar kadang dei tang kamadang Lyngdoh wala ka don hajan jong ka kamadan ka indoor stadium ibarat hi ti menhakan ni habang Ïaleh banyak kendu bat ki club members jong ka nok temai sports club ya kata hi ki pen i yangi bakadang duna pelat ken kata ka facility sangta tingila ya keren bat u chief minister bat bangin wan ra yo wan ya lam yo u hang tu bo un pet ken kum nu ban pen phai ya kita ki indoor facilities ki outdoor facilities u haban shna kita ki mo kita ki galleries kita ki kita ki tracking facilities u haban shna ya ki ne baro namar ba ngatarai ka baki kwa hi ban le menta ka long ba in island no yaki kena jongi shisha ki badon kata ka sam Ïaleh kai bakin yo kita ki training hapo nongra ngidon kamadan Ïaleh kai tamba mdon ba develop ken gitu ano hapo nongra ilaiti bat kan thai bat chenrang Ïaleh kai sports sang tu the first woman footballer kabayo nam hang thi ikong dribbling ide na nongra tingi haban ban yo ikenye kita talents na tu kidang let ya ka school ki cricketing club sangtai hapor nong temai ki pun ba ki badon kata ka kasap ka jongki ka chik start jongki bakin Ïaleh kai tamba ki myo ban join ya kita ki other like state level kimyo ban join ne kita ki north east level ne kita ki national level hamar mdan te ba itu yaki kadon ngatarai baju kata ka talent yaki kena ka sab ban Ïaleh kai ni hab ban shutrin yaki kam kloi namala da pi slam palat ban train yaki ni sportsman kamut ka stamina jongki ru kinum don katuka discipline jongki ru kinum don tungin ya pai menta sepang ka kot ka khia kumno on la ban nang kentiu ya ka rukom sumar khamtam na menta ki long kmi kumjuru na menta ki khlung ki ba hapo constituency jong pi le ki bon ki badang long malnourish ba ki ong ka ten parang kum ki khlung ngatarai
ada ngipet himenta kane ka child and mother care. Kalau ketiu bahan ni apa jelas juga. We are, I think, in the top rank hakitaki. Kita ki immunization programs. We are having our Anganwadi workers, our ASHA workers, baki let ban jengok ya kita ki malnourishment, ki let ban jengok ya kita ki ki health, of the expectant mothers. Kalau develop bahaya kita. Tengah tarai, I don't know, the statistics don't show bah kita kim it is. Kidon ke report haki kot khabor ba kidang don kijing duna kiba ka sarkar nakawai sarkar sakawai sarkar kimpat la ban ne ban kentiu ya kata nomor ba dang menhagani ka don ka report ba kawai ka long kmi ka khlat nakada ba mbiang ka rukom sumar ka long kmi ba dang khak luk. But ya katun nai kan ka mindset jong ki briru ngi haban change ba. Kai ka banganga yo I hang tai hapo nongra badan nong temai. Kajing ya terilang bat ki public health centers. Kala wan ba menta. Ba kini ki Anganwadis, kini ki ASHA workers, ki le ki yeng jong ki ban shim ya kita ki statistics, ban shim ya kita ki parameters ken. Lada ki don na em kataka nourishment ka babiang. Lada ki kme ki shim na em ye kita ki vaccinations ki babiang. Lada ki yo na em kita ki dawai bandi ki batikna for child birth ken. So yes, a few cases will be there. Bajo bakim kloy ban let ban yasen lok lang ban ka ban kini ki programs. You will find a few cases. Dr. Jasmine, kumno pisngo pat ha by day but kini ki brio badon jingduna kita kot met lan kita ki persons with disabilities. Ka facilities but ka jingyarap for persons with disabilities. Ngidon bok ba bangidon kaneka composite rehabilitation center ka badai napok ka central government. Ti tangka way pede kalong ba ngi kamburi lada ki brio ki don ya kini kicing tuna. Ngimpen poy ya ki bakin register ya kitu ki disabilities benefits. Haban register ya kitu because they're all centralized. Tilada ki register ya katu ki yo ya katu kakan. Okay, there's so many benefits that they can get from that. I will tell you. Bakin seng ki dukan ki barit baria ya ki family members ru ki don. Bakin yo free treatment ru ki don. Bakin yo ya kita ki discounted rates kita ki traveling ru ki don. Bon ki brio kim tip ya kitu ki facilities ki benefits for persons with disabilities. Bon kim lai register. Tikini ki ASHA workers ki de ki brio ki bapet ya kitu. Kumno bakin lai ban register bat ka sarkar. Even education for some of these children kim ai show hayeng hasam namar bakidon kini ki cingtuna. Lane kinda pa ki school ki ongim la ban pediang ya kini ki kana. Benta na do bawan kini ki ASHA workers pada kala per ba. Namar ki let bet na ki yeng ban pet ya kita ki jing tuna. Na kita ki jing kerdu jong kita ki beriu ki badan kini ki jing tuna ka pormet. Ne ha ka por perkat ru. Entah kila include lang ya ka mental illness ru for persons with disabilities. Tiki kena ki badan ya kani ka mental retardation ru kilong kila ban yo kata. Ki kena ki samla ki badan ya kani ka epilepsy ru kilong eligible man lai register ya kata. Kini ki badan ya kini ki chronic mental illnesses ru kila ban register ya katu. Ki badan ya kini ki ki autism ru
mentah kilala ban register ya gitu. Kila kampen bon ti ki categories of illness ban register ya katu. Kitu ki badon ya kini ki ADHD baki ong attention deficit hyperactivity ya kitu ru kilala ban register mentah. Ki disabilities learning disabilities ru kilala ban register hakatu ka persons with disability. Ngi hamban syupen sapriang no ya kane ka kubor kata ka sensitization ngi dei ban don haman ki shnong haman ki localities kanang bakin yo ban shim ya gitu ki benefits. Kum man chupai biang shpangani ka kam bamsap mo pisngo ba deban pentre kampura ya kani ka lokayukta act arajar khat sau khnang ba ki kani ka kilaban le ki inquiry independent inquiry lembaga ni ka lokayukta act ya kitu gi ba syak no lani don ke financial irregularities Lada ka ayuta act katunay kalong applicable which is free from political control, then it makes sense. If it is used for political vendetta, tingatare, it will have no purpose at all. Kabahahi ba kindon a political free or an politically independent body kaban pet ya kata kabamsap. Lada ka sarkar kalong in control of that, it will be used as a political vendetta kam bahaken. Hakani ke Ïaleh election yung pi Dr. Jasmine ki kertong ki bahe pi le persya kilong ki baklan ngangai ba piru pi klan hakani ke Ïaleh jo pi ndeke ai ka challenge ke ba pi syam hakani ke Ïaleh kun Ngataray ka challenge ka ba nga siyam mentahi ka day ka neba kibriyo kikwa ban sa priyang ya kata ka jingya to ka jongki ba nga dangwan tamay tingampat nang ngamar ba iba Charles ru la don ka experience I Dr. Jasmine ru don ka experience tanggaway nga kwa ban ong ya kibriyo kani mentahi ka day ka incumbency factor hang ni hapo nong tamay. Akapor bawan I Dr. Jasmine ru imla ban lei namar I ong bamdon hakabor. Habawan iba Charles ru I ong amla ban lei pangadon haka ngamdon hakabor. Tinga nga keren hi ya kibriu tang ya katahi. Lada artem pimdon kano ka development hapo nong tamay. Namar kinong ya lam jopi ki ong imdon haka sarkar. Ay lahat no, yang nga bayang na ka NPP, bangan job benta ka kanti namar ka NPP kanwan biang siya ka, bor sorkar. Ginyo ban wan raken je kita ki, programs ki baper. Ginyo ban pen iken ye ki nong tamay, ma umdon kamti ban jenjar tan kata ka jing im, jongki, kim don kamti ban don ha kata ka jing palat. Tingangan ong yefi kaway ni tingi trishto. Na do badang stang kani ka Ïaleh penkre kani ka election. Hadu menta ka jingtray jongi kalong pangin yak yeng ngin pet ngin sutu ngin sngap ken. Bro ar kim don itay jing blian banya yak yeng. Ka jing smart jongi kawan na do kabahi kaihi. Ipa. Mentala dangam ya yang man kasngi ngasya ai bambu hai Ampareen. Ila pun yang adang step an kali pila don sya kanu beji beleng mi osngau takali bekiyan ikwa bantip la dang apoi ne em kita ki constituencies ken. Ikwa bantip la dang lapoi ne em kita ki yang brio. Tingangan ong yepi lada armud kini ki rangba kila feel ya kata ka governance ay lahat kenya kalong kami pentakati. Nginwan ken. Nginwan ra ya kita kicing don kam hakasnong katau. Hakapor bangi let ban ya kendo bad UCM ba uong ban ai tiket ya kata ka NPP tiket. Kabaning kong tingira aswa da kalis
ke jing duna has nong hatau tengah ong hi yo konrad ngong selada pikwa ban wan rai ke NPP hang ne hapot nong temai subha sedang ban wan rai ki jing don kam ngila yo ban ai ki ambulance ngila yo ban ai ki kalikit nyun na yo ban ai ke school la yo ban pen bahaya kita ki community halls ngila yo ban wan ra ke fokus ngila yo ban wan ra kita ki jing snai ya ki kita ki surop ki lenti kita ki nala ki barit baria ngila stang katri I have not sat down without working ka agenda jungi ru ka datang katahi ba public is priority their needs and their well-being kadai ka priority yangi kajing keno ka ba sapriang ba manta hakani election kalong ba kajing the pisa ban thiet iki vote ban thiet iki brio bakin je ya uta kur hapdeng ki kertang mo dak ba the rek pisa pisngo kum no halor kata ka ba sosi kalong ba lada hanong temai amdon kanu ka development ru kadai tang katahi ndala adep the pisa san snem pade ong bam dan kam bala dep ai ngi tingi kren bahaya ki brio halor kane ngi ong ngilong accountable ye ki brio ngilong accountable bah kacing don kam jongki ka wan namar baki tup palat nada ngila ban penhe ka kamai jongki hayang ka bahe ka yang san ringun nyongut pongut brio don tang uwe un tre un kamai hai kin la ban pen biang ken tinga tharai kibriu lada kithe pisa kadai tang katahi bakin penduk sa ya kibriu ni tingi akran bhaya kane lada ki parti ki wan shimit ki wan rai ki spa choki ki pen i tang da kapisa kamon bakin tre kam san snap pada ni tingi la stang shwadaki livelihood programs joki lada ngi ai kan no ka chingrap ka long yeng nga justify ba lada ka tu ka long sustainable ne am ka chingrap lada ngi ai ka training ya ki ya ka shed ya ka bridal makeup ya kan no bangi ai training ngi ai ki tiaru ya ki nong belah ngi pe ya ka sustainability kumno ka tu kan ai ka mai ya ki nada ngi yarap ya ki long yeng bakim yo ya kata ka by school ru ngi haban pe ya ka sustainability jong kata just giving money is not it doesn't make sense ting ya kran ru ya ki bri ya kanehi wat chukmi lenti ban yo ya kata ka pisa amar bala da pimnang ban pendon kam ya ka pisa ngatarai ki kasi ndai jongi ki chu ong hi bakan wanra kan bam kala ka tu yangi ti em ngingim chukwa ya kata ban pendon kam bakla ya kapisa Dr. Jasmine Mary Lyngdoh kublai sibon nam ta ka por jong pi kermen bakani ka jingile jong pi bapin kenjo syakathong bat bapin la ban syakri hok yo pai ba kublai sibon kublai ba jo